The CM Solar Mission is a flagship initiative by the government of Meghalaya, implemented by the Meghalaya New and Renewable Energy Development Agency (MNREDA). Its goal is to make the state energy resilient and environmentally sustainable. The mission offers a variety of solar systems to meet different needs. CM Solar Mission is a program designed to be affordable and accessible. Small households only need to contribute 10% of the cost. The state government covers the rest, providing a 50-90% subsidy with the remaining amount for larger systems covered by simple bank loans. To apply for the CM Solar Mission scheme, you can consult with MNREDA and submit your application through the district administration or contact your nearest block development officer, BDO. Katsanyo pelai kam security guard ko apartment M sang mak kreu ka RSSO dapat benar wada bek krek ko sindon yo ni bru em yakit kle hado walai terra udah keri yaki angut ikhalot walai pure hanehu dewa yak keri udah ai kiat hai mil ka khatnya tureng neli yang Quester Well Carsono woman assistant security officer ka RSSO hawa pentip yang ni ira ki bor penlai doong wa ka RSSO de ben ga ini boleh apartment sang ma wada bek krek o sindon wa hejo ipor de maham le yaki wi ki wa krek apa ka RSSO ki badi kiat hagi tau krek nele yaki wan ki kamu kata e changanyong ki ba doong le wa hak tu kemet wajia apartment duty u Quester Well pa ule ku bos nyawlem chagi bah yung asem wada kit bok ule ki arngot ko bunso yo smart ki ye chai kia kalian ke organisation hi ni immediately hi ngila shim action but ngila welcome no yu hisnon hi nakanika organization halor gitu kijingle namar bah ka hagi kendon trikam jongiru kila don lupa hagi kendon kiba ngila mana ba kimbet ban penon kami kini kijingdi ba penbuat wat nadu secret ru haji sangim sha ni nakaliang jongi juhi kai bhai ki khana ke jongi ban long discipline ni juhi kai ki wat nadu ka kom kran ko kum khana ga ya kai yang ga jongi ni juhi kai bangi ku ban tune ki saka jinglong discipline saka jinglong ka ba maki babun ki di khon samla ki ba traikam jam bani tengi hikai bhai ki hak bidi beki an ki kendon ki ba ka management kedon tona kaliang jongi na ka organization ka RSSO halor to jingja sha tra kali jongki student upon you ipen pau ye kajing susi sumudiao na kaliang jongi kum ka management halor to jingja ni ngim la banong kum no nomor ba ketika jingja ke ba ngiru ngim poi berkhat bukan nong tu te utu batenra lane badan bentah tu ka accident tu singi di staff jongi parmen em sangma te don hiru ha duty don off duty te nagaliang jongi ni maham juri ki wei pada ki staff jongka organization ba kin nomle kum kini ki dan bentah ki jingdi ba penbuat bala si ki bala aban wanlam sebatu ka kum kitu ki jad jingja te ni nakaliang ka organization hi ni don tang ka jing kit bok kit ruang na bentah jong kitu ki khon samla ba it ki ba mat ya tu ka jingja tu ka janmiet te ni kerman bo blay un isne kaban kini hari kisang timle bas bon jong u ban yarab iki ban ai ke chupan khia tingi phar wi ko khubor shiki long yang sem shiki bhayang bhasem ya ko khubor ban agaliang jongi ngidon kajing sungkit ram habidi bakani na marbalay de staff jong ko RSSO te ni ngej kamba kumkini ki nang dismat kinom jasu ngin pa nakaliang organization ni shim ka action ka ba ting halor jong kini ki staff ki jongi ki balia kumkini ki badan bentah ki bakum kini ki jinglian ki basnio
Asia kena bakan wan lam syu ki bakum kini ki jingja haki wei pat ki por